Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ka burom, ka jingïaroh ngi ai sha U Blei. Ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei uba pynïoh ïa kane ka por kaba ngi long kumne da ka jingisynei bad da ka jingïeit ka jong U Blei. Ko ki khun ki jong U Blei, ha kane ka por ngin ïa pyndem ha ka jingduwai bad ngin duwai na ka bynta ka jong phi. Bad nga ïawer ïa phi baroh kiba donkam ha jingduwai bad kiba thrang kiba sliang kiba ïeit ha ka jingduwai. Sngewbha shong ha ka jaka shong ka jong phi bad to ngin ïa leit ban sngap ïa ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ki mat jingduwai, nga ngeit U Mynsiem U Trai un ai, un pynshai ïa ngi bad ngin duwai ïa kata. Don ki por kiba U Mynsiem U Trai ïa kaei kaba don ha ka dohnud jong phi, ki mat jingduwai, nangne U Trai un kdew ba in duwai ki mat jingduwai jong phi. Te phi shong ha kane ka por, don ki por ruh U Trai ïa kata ka jingdonkam kata kaba phi thrang phi sliang kaba ngan duwai mynta jong phi. Te lada U Mynsiem Bakhuid U Blei un ym pynshai, te ngin ym ïoh ban duwai mynta. Te nga ngeit ha kawei ka por U Mynsiem U Trai un pynshai. Te wat sngew ei, duwai ha jaka shong jong phi ha kane ka por. Te to ngin ïa leit, to ngin ïa pyndem ha jingduwai ha kane ka por ba mynta. Ngin duwai. Haleluya. Haleluya. Raba shande rala masukho raba khayan raba shande. Trai ngi don kane ka jaka. Blei ko Pa, me ithuh ïa ka dohnud jong ngi Trai. Me tip ïa ka jingpyrkhat ka jong nga Trai. Me tip ïa ka jingpyrkhat jong ngi ko Trai. Ïa kaba kat kiba don kane ka jaka ko Blei jong nga. O Blei ko Pa baieit. Trai ngi wan ban pynrit ïa lade. Trai ngi wan ban dem Trai ha ki kjat ki jong me ko Pa baieit jong nga. Pdiang ïa ka dohnud jong ngi ko Trai. Shim ïa ka mynsiem jong ngi A Blei. Shim ïa ka jingmut jong ngi Trai. Shim lut ïa ka jingim jong nga ko Pa baieit. Synshar ïa ngi ha kata ka jingïalam ka jong me. Pynïaid ïa ka jingim jong ngi ko Trai da kata ka jingïalam ka jong me Jisu baieit jong nga. O Mynsiem Bakhuid. O Mynsiem Bakhuid, men ïalam ïa ngi jong ka por kaba kynta. Mynsiem Bakhuid, men pynïaid ma me ko Trai jong ka por kaba kynta. Nga aiti ïa me Trai, ngi buh ïa me Blei jong nga. Haleluya. Shim ko Pa baieit jong nga. Ngi aiti Trai, ngi shangeh ha ka jingïalam jingpynïaid jong me ko Trai. Ngi buh ïa me Blei jong nga kine baroh. Nga duwai ko Trai. Haleluya. Haleluya. Ki mat jingduwai ha kane ka por ba mynta. Ïa kaei kaba U Trai buh ha ka dohnud jong ngi, ngin duwai ïa kata. Don na pdeng jong phi ïa kane ka dkhot met jong phi, phi sngew tlot bad phi don ha kata ka jingsngew tlot kane ka dkhot met jong phi. Haleluya. Ngin duwai ha kane ka por kaba kynta ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Ngin duwai ruh na ka bynta jong kine kiba don ha ka jingpang shini, kiba don ha ka jingim jong phi, phi mad ïa kane ka jingpang shini. Ha kane ka por lada phi sngap ïa kane ka jingduwai, phi lah ban ïa duwai lang ha kane ka por, bad da kata kaba phi ngeit, bad da ka jingngeit jong phi, da kata ka dohnud kaba phi aiti sha U Blei, da ka jingim kaba phi ai lut sha U Blei, U Trai ha katu ka jaka phi shong, U Blei u pynkhiah ïa phi. Haleluya. Ka jingtlot jong phi ha kane ka por, ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka jingpang shini jong phi, ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi. Shuwa ba ngin ïa duwai, to ngin ïa shah shkor ka ktien ka jong U Trai. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei ïa ngi ha kane ka por. Kata ka dei na ka shithi jong u Jakob, 5 ka lynnong, ka dkhot kaba 15. Pule, phi lah ban pule ha kane ka por. Ki ktien kiba ong kumne: Te kata ka jingduwai ka jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang, bad U Trai un pynïeng ïa u, bad lada u la leh ïa ki pop, ïa kata yn map noh ïa u. Kata ka jingduwai jong kata ka jingngeit yn pynkhiah ki jingpang, ka jingsngew tlot, ka dkhot met jong phi. Kata ka jingduwai jong kata ka jingngeit yn pynkhiah ka jingpang shini jong phi. Haleluya. Bad da ka jingjngem snam U Jisu yn pynkhiah ïa phi. Ha kane ka kynta, ha ka kyrteng jong U Jisu, kin leit noh ka jingshitom jingpang jong phi. Kumne kin leit noh ha ka kyrteng jong U Jisu, la pynkhiah. shana ïa phi. Haleluya. U Trai u ithuh ïa ka dohnud jong phi. U Trai u tip ïa ka dohnud jong phi. To ngin duwai na ka bynta ka jong phi. Haleluya. Ko Pa, nga duwai Jisu baieit, na ka bynta kine kiba pang kiba shitom, kiba don ka jingtlot ka dkhot met ka jong ki ko Trai. Me tip kane ka jingpang ko Trai. Me tip balei kane ka jingshitom ba don dkhot met ka jong ki. Ki da kwah ban ïoh khiah noh Trai. Ki da kwah ban ïoh lait da kata ka jingpynkhiah ka jong me. Kane ka kynta men tap da ka snam ka jong me. Men tap da kata ka snam jong me. Men weng ko Trai kata ka jingtlot jong ki, baroh ka jingsngew tlot jong ki ko Pa. Nga duwai ko Blei na ka bynta kiba don jingpang shini ko Trai. Ha ka kyrteng jong U Jisu Blei jong nga ba Nasareth, nga beh noh kata ka jingpang, nga beh noh kata ka jingshitom. Kumne kan leit noh shisyndon, O Blei jong nga, Trai bakhraw jong nga, Jisu ba don bor jong nga. Me lah ban pynkhiah ïa ki ko Pa. Haleluya. Me lah ban pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu Blei. Haleluya. Haleluya. Ngin duwai ha kane ka por kaba kynta na ka bynta ka jong phi kiba don ka jingpang gastric. Ba kane ka jingpang gastric bunsien ka pynjynjar ïa phi, ka pynkhuslai ïa phi. Bad teng teng ka suh, ka suh ha ka dkhot met jong phi. Ka ring swai ka dkhot met jong phi. Kane ka por ngin duwai. Haleluya. Ngin duwai mynta jong phi. Ngeit U Jisu un pynkhiah ïa phi. Phi ruh aiti ïa lade ha U Trai. Trai un pynkhiah ïa phi. Haleluya. To ngin duwai. Ko Pa jong nga, ko Blei jong nga, ko Trai jong nga, ko Jisu baieit jong nga. Trai, kane ka jingpang gastric ko Pa baieit, kaba don dkhot met jong baroh kiba ïohsngew jong kane ka por kaba kynta. Nga duwai A Blei ha ka kyrteng me U Jisu Blei jong nga ba Nasareth Trai. Nga duwai, nga beh noh kata ka jingpang gastric. Nga beh noh kata ka jingsngew suh jong ki. Nga beh noh kata ka jingpang gastric ko Trai. Nga beh noh kata baroh kata ka jingshitom ko Trai. Trai Jisu, ka la ring swai dkhot met jong ki. Ha kane ka kynta nga duwai ha ka kyrteng jong U Jisu Blei jong nga ba Nasareth, nga duwai Blei, nga beh noh, kan leit noh shisyndon ko Trai. Da kata ka jingjngem ka snam U Jisu. Da kata ka jingjngem snam U Jisu, la pynkhiah ïa ki ko Trai. Kin ïoh mad A Blei ka jingpyllait ko Trai bad ka jingpynkhiah ka jong me. Haleluya. Kumne ki ïoh mad jingpynkhiah ka jong me. Ngin duwai na bynta ka jong phi kiba don jingpang ïap shiliang. Haleluya. Ngin duwai na bynta ka jong phi kiba don ka jingpang ïap shiliang. Phim lah shuh ban khie. Phim lah shuh ban shong. Sa tang ki shkor phi ïohsngew. Sa tang ki khmat phi ïohi. Phi sngew jynjar kane ka jingshitom. Phi sngew jynjar kane ka jingshitom ka la ban beiñ ka dkhot met ka jong phi. Ha kane ka por nga duwai mynta jong phi. Hooid, phi dang ïohsngew. Phi sngewbha, phai sha kane ka video. Peit sha kane ka video. Ngan kyrshan phi da ka jingduwai. Ngam lah ban tip hangno phi don. Hynrei phi ïohi lyngba kane ka video. Pyndem ïa ki khmat jong phi ha U Trai. Aiti ka dohnud jong phi ha U Blei. Aiti kane ka jingim ka jong phi ha U Blei. Tip kane kawei nga ong ïa phi. U Blei jong ngi long bakhraw. Ka bneng dei ka khet ka jong u. Ka khyndew dei ka jaka ïoh kjat jong u. Phi dei ka jingthaw ka jingpynlong ka jong U Blei. U Blei jong ngi long bakhraw. U lah ban pynkhiah ïa phi. Shuwa ba ngin ïa duwai mynta ka jong phi kiba pang ïap shiliang, to ngin ïa pule ka ktien ka jong U Trai. Kumno U Blei u leh bad kumno U Trai u pynpaw ki kam kiba khraw ki jong u. Kata ka dei na ka Gospel jong u Mathaios. Ki ktien kiba ong kumne. Katba kita ki paidbah ki la sngewphylla haba ki la ïohi ki bym nang kren ba ki da kren, kiba kynriang ba ki da khiah, kiba dkoh ba ki da ïaid, ki matlah ruh ki da ïohi, ki da ïaroh ïa U Blei ki Israel. U U Blei jong ngi u pynkhiah ïa kiba pang. Nga ngeit ha kane ka por U Blei un pynkhiah ïa phi kiba pang. Ïap shiliang. Haleluya. U Jisu u dei u doktor jong ka met jong phi. Uba khraw, uba don bor, u doktor uba halor, uba ha khlieh tam, u dei U Jisu, u nongpynkhiah ïa phi. Wat pdiang ka jingsngewsih ha ka jingim jong phi, haba phi mad kane ka jynjar. Wat pdiang ka jingkhuslai ha ka jingim jong phi, haba phi mad kane ka jingshitom. Wat pdiang ka jingkthang ha ka jingim jong phi, haba phi mad kane ka jingshitom. Aiti ha ka kti ka jong U Blei. Pynhun ïa lade ha ka kti ka jong U Trai. U Blei jong nga jong phi um ju ïehnoh ïa phi. Phi sngew kumba U Blei u la ïehnoh ïa phi. U Blei dep kular, u ong ngan ym ïakhunswet ïa phi. Te ngan duwai na bynta ka jong phi. To ngin duwai ha kane ka por kaba kynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Ho raba shande ralama sokhoyanda raba shande. Trai, me tip ko Pa ba ïeit. Me i ïa balei ki thied ki jaw. Ko Trai, me tip ïa ka dkhot met kane ka jingpang ïap shiliang kaba la ban beiñ ïa ka dkhot met ka jong ki. Trai Jisu ba ïeit jong nga, me long uba khraw uba don bor. Me dei nongpynkhiah Jisu. Me long doktor jong ka met bad ka mynsiem. Trai, me long uba lah ko Pa. Ym don a balei ka bym lah ha khmat ka jong me. Trai, kane ka kynta a balei nga duwai ha ka kyrteng me U Jisu Blei jong nga ba na Nasareth ko Trai. Nga duwai ba ka jingpynkhiah jong me ka la tuid, ka la pdiang ko kumne ko Trai Jisu ba ïeit. Ki thied kumne a balei kin im noh, ki thied kumne a balei kin beit noh, ka met kaba ki sngewthuh kaba ka la ïap kan im noh kumne Blei jong nga. Trai Jisu Blei jong nga. O ka snam jong me ka la thap ïa ki Blei jong nga. Kane ka met ka jong ki ko Trai. O Blei jong nga, men pynkhiah kren Jisu ba ïeit jong nga. Ha ka kyrteng U Blei jong nga U Jisu ba na Nasareth, nga duwai, nga beh noh kane ka jingpang ïap shiliang. Nga beh noh kane ka jingshitom Trai. Kumne kan leit noh kane ka jingpang. Kumne kan leit noh kane ka jingshitom. Ha ka kyrteng U Jisu nga da ïuhraid ko Trai kane ka jingpang. Nga la pyntbit lut ïa ki jri jong kane ka jingpang. Nga da beh ka jingkhuslai. Nga la beh ka jingsngewsih. Nga la beh ka jingkthang na ka dohnud ka jong ki kumne. Kin mei kan leit noh Jisu don Trai Jisu. O Blei jong nga, buh ka jingkmen ka jingsuk ha ka dohnud jong ki. Ki nang ban aiti lade ha me ko Trai. Ïarap ïa ki Blei jong nga. Isynei ïa ki ko Trai Jisu. Haleluya Jisu Blei jong nga. Haleluya Trai. Ngeit U Trai u pynkhiah ïa phi. Ngeit U Blei un ym ïehnoh ïa phi. U Trai pynkhiah ïa phi. Haleluya. Haleluya. Nga duwai na bynta ka jong phi. Ki long kpa kiba la ïehnoh ïa ka lok. Nga ong ïa phi, wat ïaid awria ha kane ka pyrthei. Wat im sngewbha bad kane ka pyrthei. Phai noh sha U Blei. Ai ba ka jingim jong phi, phi nang ban aiti ha U Trai. Pan map ïa ki pop jong phi. Wan ïasuk bad U Blei. Im ha kata ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Leh ïa ka mon jong U Blei. Wat leh beiñ ïa kane ka jingim jong phi. Wat pynjot ïa ka jingim jong phi. Ka jingim jong phi ka dei kaba kordor. To sheptieng ïa U Trai. Kiar na kaba sniew. Kiar na kaba thala. Kiar na ka jingpynshoi jong u Soitan. Ka lok kaba phi la dep ïathoh samla. Ka lok kaba phi la ïeit. Ka lok nga ong ïa phi ka dei ka jingai jong U Blei. Ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Sharai, sumar, bsa ïa la ka jong ka family. Phi kloi ban aiti ha kane ka por, nga duwai mynta ka jong phi. Nga kwah ban duwai mynta ka jong phi. To ngin duwai. Blei jong nga, Trai Jisu, me kwah ïa baroh ki mynsiem kiba kordor ba kin wan ha ka hima jong me. U Nongpynjot ko Trai, U Nongpynshoi A Blei, U Syiem jong ka dujok. Ka shnong jong u ka dei ka shnong jong ka jingjot. U sngewthuh A Blei, u leit pynjot ïa kine ki mynsiem kiba kordor. Trai Jisu, ïarap ïa kine ki long kpa. Isynei kine ki long kpa, ki nang ban shem ïa ka jingkylla bamut. Ki nang ban ïeh noh ïa ki lynti, ki lynti bym ïadei bad katkum ka mon jong me. Ki nang ban jied noh ïa ki lynti kiba ïadei katkum ka mon ka jong me. Isynei ïa ki ko Trai. Isynei Jisu ba ïeit ïa ki. Ki nang ban aiti ha kane ka sngi kaba kynta ka jingim jong ki ha me A Blei jong nga. Trai Jisu, thaw thymmai ka jingpyrkhat jong ki. Thaw thymmai ka jingim jong ki. Pynlong ïa ki ko Trai ki khun ki jong me. A Blei jong nga. Jisu ba ïeit, me ïeit ïa ki A Blei jong nga. Ai bor ïa ki ko Trai. Ki dang khlaiñ ban shakri ïa me, ban bud ïa me, ban bud ïa me, ban bah ïa ka diengphna jong me, ba kin sharai kata ka longïing ka jong ki, ba kin sumar, kin ïeit theh mynsiem ïa ka lok ka jong ki. Ki nang ban ïeit ïa me ruh kumjuh Trai. Shim Blei ka burom nga ai sha me. Kyrteng Jisu nga pan. Amen. Amen. Kine ki mat jingduwai U Trai ai ha kane ka por. Te phi shong ha kane ka por. Te lada phi sngewthuh ba kine ki mat jingduwai la dei na ka bynta ka jong phi, te to ngeit U Trai un leh ïa ka kam bah ha ka jingim jong phi. Phin ïoh pdiang ka jingisynei ka jong U Trai. Haleluya. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi. Ngin nang ïai bteng ki jingduwai ha ki por baroh ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai, ka burom sha U Blei. Amen.